por baman kesngi awan lam shipi da unang yalam ni Ban pau ke jing sung susi ka bakthang ai hadu kata kan ni por namar ka don ka jing jia ka bo susi hapo ka sinong tangling ka ba hapo pok umro konferensi ba hagata ka jing jia langu ki khna school kila do no ya kila do no ya ka jing im ka jong ki na ka jing hab jong sainar lai tanga menem step ngalawan ban solam kita gilong ying anu kena gidi separa ne gawe gilong ying but ke utai gawe itai we pat ide ne gawe gilong ying bagi sa marjan dan menta nasi panghi ngalawan natena po MCL ro te po umiam ban le interact ban ya keren na punta kini kikam namar nga gani ka por nga so ban ong ba ngala make sure ba ngala per king show ya ke ro perform duty jong kini ki JE ki SEO bat ki executive engineer bat ro senior engineer hangte hapo umiam ngala ong lapta yaki ba kin penlong ka compulsory ban le check lagi Porsche por wal inspection yaki wire ki transformer ki repair bat hero ngala pen kamper king show ya ka jinglong ka jingman jong kita ki officer hangte hapo umiam kum ki SEO kum ki JE kamtam namar baki pajba ki don kono ka jing pendik ka jing thot daban ta ka power supply kin le behante Tekin long ki burom ki respond ni kanu ka kaundu kanu rit no he kin respond na banta ka bha kamiet jo ki paiba bakin yo ya kan lai ro ki post supply ka babiang tengah ni post si sen nga sewan penpau ya ka ji sosi but I will play try kan rat ulang ka ku perdo gitu ki long no sen gitu ki long no sen ki bela dono ya gitu ki kelung ba nga kermen scam hero ba ka sorkar ro kan pet kan yarap na banta kan pelek banyai kloy ngala ro nga sarkar kan ang penyai kloy na mata compulsion ni gitu gilong sem kat bekloy bala bakan tempoy kan gitu compulsion na banta gitu gilong sem tengah na leng jonga ngapan pau beng sasisin ya ka sosi ka bahado kata ba ublay try kan kur do ya ba arti ging ba kitu ki kelong ro kin let subli sign sa kadwari jong ublay banyo iki kubon baman kesngi sumhawan subscribe ka channel ulong yalam news kumle shibu